UMDC kalapan mau pram ubat Ricky Shulai ha kesni thodien ula lum kejingalang bat kejing jure ban boden ya kesurak kaba sanspa hadun reuspa mitar kaba da Shillong Ping kaban poi viewpoint kaba itanat bha bat kabla sateng nado kesenam 8,000 khat pra hadu menta ha kejingalang UMDC ule thu bakane kesurang kaha papo kejing pej ha hima milliam bat kumju apo kara laban dorbar pelun ha kejingalang dan lang Menteri Sotun Menteri Karkongor bat kiwei naka hima meliam naka liang ke besar ke CDC bat ki nong ilam shnong ki bahap po kara laban dor bar pelun UMDC ha ka jingalang la penpau ke jingang nut baka ni ke surak kan urlong no tang maria yo NOC na hima meliam bakan pa ke KCDC ban yo ke jing menjur ule thu baka sarkar ha usnam 8,000 khat pra ka sarkar keladap mang Arkulur ban shna surak Henry kala mino ka jinge hangne hangtai batla sateng no ka kam ule thuru bahau snam arajar arpuar la penlong ka jinge lang ka bahe habala don lang ru upaim aina manik siem ka hima meliam bat kiwe bala menjur ban aino ka NOC Henry hadu menta klempat urlong kumtaw la kerpa dia baro ki badan bentalang banyak trailang kerpang naka hima meliam pan penstat ai NOC knang pan penya shakhamat ya kakam ule thu baka ne ka sura kabala menjuru da katanat forest kan long ka jingkur khu ya baro khamtam kakam khai ki samla khasi kakam jingokai bat ki padba ki bakwa le sha viewpoint bat ki jaka banbo ya ki ropeway bat kumju shadow light core bat nak liang jong u un but dien hadu panda urlong kani ke jing temu babha bak kan ai ke jing mentoy lang ya baro la yo ke jing kran menteri hima meliam menteri Sotun na unong yalam karaj lapan dorbat pulun ba yo star sun bat kibe Ingas ko ban ay kublay sa isin ya baro kalong kay ka ba sa iso kani ka jing yalang ri kani ka jing ilanti kamdi ka basuk banong baka jing kendu bat ka jing kubur jong i menteri bakin aino kin ya syong no udwut bakan urlong no hi beri kani kila ada syong ladu arpo ardu hadu menta kita laban ay ka NOC dengan kermen da ka jing ya trilang da ka jing simkia dei ban kemau bakane ka surok kamdi namanta ka jing mentoy jong simet mono ndrei de ka dei namanta hi ujai benriu khamtam yangi kumki mo ba dei ba pek ya kane ka jaka khamtam kumnga kum MDC jong kalaban ka bahap karyat laban dorbar pulun ban pek kene kolong bakongsan bangin yo kane ka surok krang bakane ka surok kanlong kata ka lenti nelesi ka jing ai lat ya ki babun ki mo ki balang ki ban yo ya kata kalat ban kamai kaji bar ka bakongsan hangne kolong ba ka sorkaru kala pen interest ladu kapor ka baningkong ban nga kemau ba arajar khat praru kala sanction ru ya ka pisa temut lakati ka forest ru ka surok ka bala apply selolor kata ka pisar kila sanction begin yo banyak ling balang ne tetang ini sanspa mitar ide jingtut iba kamla ban penurlong ngakermen ken bakanum kelanco kumne habang leyodan lang hangne ngatrai pin kubur ministry ru don ka dis council ru kodan karya laban ru kodan mun so am diki party ban pe ya kane ka jakang ne tengah thrai kanum don jingtut su ka executive committee hapo dis council kandai ka taka benta ka ban sim yakine ki let's say ki feedback ka ba nsara la kaliang juga hima melim lingba ba andi la kaliang juga officer ka council tingin saya budin pat ya kane beling ong epi kane kadang di kita jing lenti ya beringin pat de ban kemen ring idang haban yakun nge haban up dengila biang kane sobat sarkar peringin haban yakun ban yakundu bani menta ka sarkar pre ka ladu arja ka pra menta kanang pediang ne kam pediang kan ong pre sadukum ne dukum ta ngimtip tinga kermen maka sarkar kum bakal asim ya kata jing ang nut banon ra ya kata ka robi project kabal along ka project kabahe ini ile long bakongsan palat banyak katu dei ki ka sarkar ka cim kia won ban palat ni ka surok kalalong ka jing ku na menta ka sarkar na menta jong boro ki badai ki baha ban pejang ne tinga kermen ba kane ka kam ka bangi simkia kadi ban urlong om da babu ya kata ka politik hajrong handrei da ka bayai lenti ya bet da ka ba perkhat namenta kalawai ka pateng banwan da ba perkhat kat kani ka viewpoint ka bangi yo ka balong kongsan hadu kat nene ka ba itanat hadu kat nene kan long ke ike ka jingkur khu bangin yo i perthairu ya ka lingba
kane ka surok ka bangin sayo sisin ngilayo bandrong station viewpoint menmet ngan YouTube yapi ka business ka bangan wan hangte ki company le si kita ki mo ki entrepreneur ki bala tubit lapo ki khun sam lagi jongi lang ne lapo ka jela ka jongi ki bala champang pirang i kini ki sngi bala debru wat ka restoran ka ba one top 50 ru kala dei lapo ka jela ka jongi tekan long ka kulang ya bro ngin sim khalang ya kane bali ngakren kane on record khrang ba ngindala adep lapo ka council ngilayo ka approval indalai kendu ya ke sarkar kan long lupa ka kubor la ka por ka bamata bangin sim kya halor kane dong in ya sim ya kata ka jing ngej ba ka jing ya kendu jungi ngin bentasi kan long ka ba shik ka ba shai bat ka long ka ba long transparent kam dun su ki ka ba alendan tengah kermen bakane ka kam kan urlong bat kan long ki ka jing mentoy ni namata ka pateng banwan bari da ba ban penkut nga ong ipi kane ka bentahi ba ya to khu bot supai kam dei tang hang ne kadai bun ki bentah hapo ka jela ka jongi tengah trai dangingi don kata kalat bangin yat lait lau sipai te belipat ngindang ya sim ya kata ka senjam ban ya thut para mangi hindringin dei ban perkhat ba para mangingin ailat no bat ngin pun urlong ya ka khnang bangim don kam ban pun thut ya ka defense ru ngiruk ya ban burom ya ka defense dei ngi don ya kane kalat tingi kermen bakan pun urlong titang di gini kintian saisin ai ku blebang ya boro ban nga kermen ba imentri wud in sim ya ka ni ka senjam in pun poi ka kopi sangaru khnang man yo budin pada sa sapo ka council khnang yo pen state tidak ka baban penkut kemau kane ka singi ka bangi don lang ne sikmat ka yat kanon ka banta namanta kane ka viewpoint ngin pen long involved ba ya boro ya ka hima ya ka council ba nginum yat lait in ya burom lang markelian khnang ba ndon kanon ka jing sut lang ne sikmat tang ding kintin kublai sibun yang i blai dong ku markelian ban ngikermen makanya kesengi kan long kesengi ke basa jika mau namenta jongi ki kam tam yangi ki basa apa ka right laban hang tai pulut baro ane kubli sibun si hajar ngo ya